Kohan men kopara ha ukris ha kine kisngi ki beladap pilo yasngau kijing pusan pilo yasngau na kijing pule kam tame na gospel kabau Jesu ukhot wer yangi iwe paiwe ban yaisa ha u ban it ya u ban bud ya kijing hikai jung u ban im ya kajing im jongi kat kum kita ki hukum ki ba ulai hangi ban kum juru bang ya dei ban penskam ya kajing ya dei jongi markal yang ha kajing it kine ki bau Jesu Quran yang i kampun sen ha kine ki sngi ki bladap leng ba ke gospel kerpang han roi menta ke sngi pat ngi yo sngeau bat kasai kedar yang abade pi ke bau Jesu Quran syapang kajing sya pensutam lane kaperthei kan isi yapi kaperthei kan ban ben yapi namar kaperthei kalale shwa ya kane hanga baro namar pilong kinong bujunga namar pimlong jong kane kaperthei namar pilong kijunga dei nama takadau pihak bansha ya kane gingsha isi pihak ban yai lengba kine gingsha ban ben kane kadai ke bau Jesu lakran syai na ke banta junga bajung pi ha ke gospel bamenta ke sngi ko hanmen ko para hatong ila keli na em yala de bat ngis ngutu na em balei kaperthei kaisi yanga badia pi ki Kristen balei kaperthei kakua bamangi ngin sa ban ben ha kikti jongka Kaeken kane kaperthei ke bau Jesu Kran kaperthei kadai kane kaperthei ke bamanga ngiem ke bamapi pim piat pieng kane kaperthei kadai kaperthei ke ba dap da gejing snew ke badap da gejing isi ke badap da kata gejing bomdan jing snutu yano ke badap da kata tang da gejing snew bha ke badap tang da kata gejing kwan yalade Kanai kadai kata keperthai ke ba Jesu Ukraine yang abade pi. Dari mata kedau kajing long jong kanai keperthai bat kajing long jongi ki Kristen kaya per bak lebak. Kajing ngi ki Kristen ngi im ya kajing im jong kajing it ke bau blai ulai yangi ke bau Jesu lawan ban hikai bat ke bau lapan isai yang abade pi. Ngi ki Kristen ngidon kata kajing snutu yaladi kajing snutu yakiwei bat ngidon kata kajing pediang yakiwei bat jing pediang yaladi ngikum ki Kristen ngidon kita kajing long kaba kerpang kaba ngila ban map yakiwei haba keperthei kamla ban map kine baro gijing long babha kede gijing long kiba ngi ki Kristen ngila yo nau Kris ubadai unong suspa ubadai unong panem jongi dei nama takadau kan mau ngi ngim dei jong kane ka perthei habangi ngim dei jong kane ka perthei habangi dei ki jong ublei habangi dan kata ka jinglong blei ka perthei kan kentaj yangi ka perthei kan isi yangi ka perthei kan sa ban ben yang abadapi na kane ka perthei nginsha ya kita gijing gijing jinjar jong gijing em kat ba ngidang em ha gijing em Kristen jongi ken mau u Jesu udai ublei balawan sa kana keperthei u ayangi ya kana gijing long blei u ayangi ya kana gijing long jong ublei haba mau wadu tau blei bawan ayangi kata gijing long blei usha ya kine gijing gijing jinjar baro Usha igejing sha kentaj, usha igejing sha ban ben, usha igejing sha sutom, bat kampalat usha ya gejing yap thadrong halor gading pna. Pet gejing em jong Jesu, nadu baus lakhayu tang sudep kha, usha ya gejing sha sutom. Dakaba u Herod u persang ban wat yau Jesu ban peniap yau. Hadin ke baptisma. Ngiyoi hakapol baptisma ngiyoi ba uksud uwan ban wengno lane ban simno ya kato kebor jong Jesu kam tame ban penjulor ya ke kamram ke bau blei kupa ulu pan kam tiu ban ai ya kena gejing long blei hanga badapi
Ngiyo ikat bau dang ya ke jing jung u ban pendep ya kata kamram ke bau bleu ke pawayu. Ngiyo ki Farisi, ngiyo ki Sadusi, ngiyo ki stand an. Ngiyo ki tol ke nong yalam jong kan yamju ki persang ban penjulor yo Jisu. Ki kenta yu kumangiong ki leben yu bat hakabakadu day kane ka perthei ka barai yo Jisu ban penyap lane ban yap ba untat yap tadrong kumuta unong ubriu basneu te kohan men ko para day na mata kada wat uneu blay ubala ayeng iya kane gijungulong blay usha ya kine baro ngiru klempep ngihab ban yai sha ya kine ki e hatong ilalong na em kita ki bakloy ban pediang ya ka jing sha kentaj tang nakadaw bangalong u Kristan ne ngalong ka Kristan. Hato ni kloy na em ban sya ban ben lane ban sya ikata ke jingisi na kiway tang nakadaw bangalong u Kristan ne bangilong ki Kristan. Hato ngi kloy na em ban sya ya ke jing syayap tang nakadaw ba ngilong ki Kristan. Ngiyo ki Kristan ki banengkong makiro kilay sya ya kana ke jing sya Shitom, kisha iga jing sya ban ben, kisha iga jing sya yap, namar bakilong ki Kristan, namar bakilong ki Kristan, namar bakilong kita kinong but jung ukris, namar bamaki kala im ya kita ke jing im ka bau Jisu la im bat ke jing im ka bau Jisu la hikai. Yoi hakikam jung ki apostol hakalonong ke bahan riu, kine ki Kristan ki banengkong ki shat kemen ki risa ki duai ki ruai royo blay ki ong namaru blay ulai bit yangi bansa ya kena gejing sya ban ben ublay ulai bit yangi bansa ya kena gejing sya kentaj ublay ula ibit yangi bansa ya gejing sya sutam bar gejing yap ngi pediang ya kane namar ba ngilong jong ublay ngimlong jong kene ke perthei kanai kadai ka jing pediang kanai kadai ka jing ruai kanai ka jing ro jong ki nak Kristan ki banengkong kohan men ko para manga ban mapi hakine kisngi ngiyo keleng saudong ka perthei keleng saudong ka ri India jungi menta ki Kristan ki sya ya kene ki jing sya ban ben wat lengo wat kuslai balai ngisha ya kine baro balai ngisha ban ben balai ngisha kentaj balai ngisha ya ki jing sya sutom balai ngi haban sya ya kena jing sya yap kan mau namar ba ngilong ki jong ublay om jong kanai ka perthei kabakungsan kadai kane kabamanga mapi ngidei bandon halade kabamanga mapi ngidei bandon halade kata ka jinglong blay ladangi don ka jinglong jong kanai ka perthei ladamangi ngi ngopno lanangi habjulop aki jinglong jong kana ka perthei ngi nom sya ya kita baro ar habangi habjulop haki jinglong jong kana ka perthei da manga mapi ngi ngopno haki jinglong jong kana ka perthei haki jing sneu jong kana ka perthei ka jing sngubha jong kana ka perthei kan mau ngi nom yo ya kata ka buram hakmat ublai ngi nom yo ya kata ka jing sup ka manga mapi ngi khmelenti Henry haba ngi im ya kata ke jing im Kristan ke bapura haba ngi im ya kata ke jing im Kristan ke basisya haba ngi don ni kata ke jing long blay ha ke jing im ke jingi waladang ngisha ya ke jing sya sutam waladang ngisha ya ke jing sya ban ben waladang ngisha ban hadu ban IT no ya la ke jong ke jing im Henry ngisuk mensim Henry ngiyo ya kata ke jing suk ngiyo ya kata ke jing kerku ngiyo ya kata ke buj ke bor ban job ya kine baro badu deu bleken uban ayengi yakine ki kohan men ko para deir mata kedaw habas dang ngelong meni u Jisu hakine ki sngi ki balada buang to yai sa hanga to im ya ke jing im jung pi ha ka jing I ka banga ngala aye pi to im ya ke jing im jung pi ha ka jing yamap ha ka jing snutho baro Jisu kwa yengi ken bangin don ya kita ki jinglong ki babha ha ka jing im jungi namar kene ke jinglong babha namar kene ke jinglong jong blay ke bangi persang ban em lane ke bangi em ka ai bor yengi ka kersyan yengi ban nang la susu ban sya ya kene jing sya sutom kohan men ko para token menta ke sngi ngiduai ngipan ka bor blay ngipan ke jing isne ke jong blay
Kenang ba mga mapi nginang la su ban imba ban lebha ban nang penraham ya kata kajing long blay ha kajing em kajungi kenang ba mangengi laban sha ya kine kajing sha sitam ya kajing sha kantaj ya kajing sha ban ben bar kumjuru ban pa ya la kajong kajing em namar bangilong ki Kristan and your Jesus Christ